ngadap da ke jingkimen ke bakrau bad kata kalong banga khot Sngewbha fi pi baro da kalong ke bala pinyawan lang shani ha ka arp khundai tarik jone benai ha ga sngi balang benai December arajar arpway ka Potternet kan perlong ke Thanksgiving service ha ga por shipau shiteng men step bad kum juru ya ka healing service ha ga por sawaji janmiat Tading ta na khot Sngewbha fi pinyuan sheng ni ke jaka ka ba ka office jong ka Potternet ka dan hang ni apa Nongthymmai Nongkhryiem ngin pelong ini ke Jingiaseng jong ke jing aingo bangin aingo yu blai da marula dan rengkat bat ngi ngado bas dang jong ni usnam hado ka bakot jong ni usnam Tading ta fi kinong duwai fi bas sngongo yu blai fi lawan wan sheng ni ke jaka ya ka bangin duwai aingo ya ka bangin ai ke jing ruai ke jing ro show blai Hagan ika arb kundai tarik, saisian arb kundai tarik, uni ubnai bakat arajar arpway. Kajaka hang ni ha open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka office jong ka Potternet. Kapor kan long posteng men step, but jan miet ruk ha ka por sau baje. Utrain kerkui fi ngangai ngini kendo ya pi ha pi wan sing ni Jingiaseng ni ka sngi. Ni khot Sngewbha pen tip lam ni ki wei ro ki ni wan lang. Ngini o ni le kemen lang ha ka ni ka sngi. Kublai shibon. Amen.